Iingshong Luikam Indian Forest Service Officer Arhajar Lai Batch Hakarta Basan Posnem Sdien Phasi Ledi Hak Iingshong jong Kabadon Hajan Ledikin College. Uniu Ophisar Utreikum Chief Conservator of Forest Hakani Khuborjylla. Kipara nong terei bat kilok kijor kilara ya kemet jong na Iingshong Civil Hospital Shillong ban pendep ya ke postmortem. La suba ba uniu Ophisar ula dekat ya la ka jong ka jingem ha ka khat lai terik ula ber ha ka por nyau shiteng min step. Hadin bala deble ya ka postmortem lawan ra ya ka met jong en luikam sya ka yingsa jong ban le ya ka niam ka rukom. Menteri Rangba Konrad K. Sangma bat Chief Secretary Khuborjylla uba Donald P. Walang kiwe de ki Ophisar bat kinong trei ke tanat forest kilawan ban sngaulem halor kani ke jingja bas ngausi. Ya kemet jong unga hachan luikam enkit Shamanipur ban pendep ya kaniam kerukom tep brio. Hey, Pak.